Te paralok baroh, ki paradoh, ki parasnam, ki para Khasi, ka bri Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ka jylla Meghalaya. Ngam lah khlem da ai khublei ïa phi kiba don ka mynsiem ka jingsngewlem, kiba phi la noh synñiang, kam pher la ka dei 5 tyngka lane 10 tyngka. Hynrei ki don katto katne kiba la noh ruh haduh 200 tyngka. Te nga ai khublei ïa phi kiba sbun mynsiem ban noh mynsiem, ba ma phi phi la noh synñiang ïa ine i kong bapli iba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Lehse ngim lah ban tip mo ïa ka jingshitom namar ba i dang leit thiah mynnin te i dang leh test mynne. Bad kumjuh ruh lashai in hap ban leh biang sa ïa kawei ka test. Bad kata ka test mo ngim lah ban tip la ka dei kaba rem ne kaba tad. Hynrei shisien ba la leit hi ha ki kynja hospital, te ka jinglut ruh ka kham bun. Te paralok baroh, kato ka pisa kaba phi la noh synñiang mynne, 50 tyngka, 100 tyngka, bad kumta ter ter ïa kaba ngam lah ban jaid kyrteng. Kato ka pisa baroh ngi la dep ban thied dawai. Bad ki jingdonkam baroh lehse wat la ka dei kaba khyndiat ruh, hynrei ka la ïarap. Te kan long ka jingkyrkhu ïa phi baroh iwei pa iwei iba la kloi ban noh synñiang. Te kumta paralok, nga kyrpad jur ïa phi sa shisien ba lashai kan don biang ka jingleit shatei shapoh hospital, bad ngin leit peit biang sa shisien ba kumno in long. Bad lada shai, bad lashai ka sngi, lada i lah ban kren, hynrei ngan kren, bad lada im lah ban kren, ïa kata wat sngew ei ei, namar ba i don hapdeng ka jingshitom. Ka jingshitom ka jong i katkum ka jing mo, katkum ka jingtip la ong ba ine i kong i don bapli hapdeng ka jingshitom ba suh ka trai kpoh, bad suh ka syngkai, bad kumta ter ter. Bad kaba sngew myllung, kaba sngew synei ba ine i kong i don hapdeng ka jingërmet. Te kumta paidbah, kat kiba don ka mynsiem sngewlem, sngewbha noh synñiang lem ïa ine i kong ba yn ïoh noh ka jingsumar kaba kham kloi, ban ïoh noh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah kumba long lem ma nga ma phi. Te paralok, tang kane ka kyntien nga trai phi la sngewthuh, bad kumba ong mo ki riew tymmen, jar uba dung u shiah mo, tang kita hi kiba sngewthuh ïa ka jingpang bad ïa ka jingmong jong ka met ka phad. Te paralok, sa shisien ka kyntien khadduh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.